Ke Joint Action Committee jong kikuan ki hajar ke hima soyong mene ka khat atrek kala lingkot kila lejwa jing pinsyai bat bo da ka kot jing tho UCM ka KHADC uba Dita Sterwell Khan hello ka jing dawa ban wengno amador uba syampang thaba na ka khet lingjo shem jong ka hima ke ba kila dawa na du snam aja kat khandai. Ke Joint Action Committee kala dawa biang ban wengno bet uba syampang thaba na ma ki syam ya ka jing toi thormur hagi rukom sensyal kadar bat ru da ka pendangkam bakala ya ka pisa ka tingka bat ka jing penmi ya ki jing huri hura apo ka hima na kalian jing kun ki hajar ka hima soyong kila ther ka jing ngap menti ka KHADC bat ru kila syam ya sin jam bala da ka KHADC kam syam khia ya ka ni ka jing dawa bala aslam ki pat ba ken yang da ka bas kham nakapor sa kapor nakawi ka sngi ko sngi tak barang telun ki sngi te ka bai dei bat ngi ki kun ki hajar jong ka hima soyong teng dap ka jing sungsi ka bakrau ha bang syam ya ka ne ka ba ngila debu ru ya ka appointment bat i CM ndrei i klemdon pat tak sngi te ka jingwan jungi ne te kalong ya ka jing dawa bangi la dawa te kimat ke bangi la dawa bat ngila keren ru ha ki lat thai kebor la bun bun sin te ka ba penlong pat dah na kaliang jungi ba ngonra kam sim ka ba sungkhia ni i ba kam klemlong kat kum ke jing dawa jungi ya ka bangi la dawa ya undok soyong ban herno nak suki ke jing long ndok amar ka jing le torti bat ka jing trekam ke jung u ka ba sibun ki jing bakla ka bangi ni syam ning ba ke RTI ki bangi ni wan ning ba ngi ni syam ba sibun ki bangi la adap keren ru hani ki press conference bala adem kata kolong bala dino ya hima soyong sya ka hima jirang tadin bangi la yo ru ya ka RTI ka bangi ni pana office ma re ya kata ru simlala ban pen phai ban ai yangi ya kata RTI tat anda hadin bangi la appeal sa public authority ti hadin kata pada tingi syam pada dalam ngila yo ik RTI ru ngisyam pasibun kijing bakla ka ba sibun ka jing bamsap bat sibun ka jing penyat bakla ya kum sensar kadar apo ka hima ka jongi te nalor kata kadau tingi yawan hangne ya ka ba ngin ngidawa na ka KHADC na UCM bolong u UCM jongi ba dipet habidei bat ka khendeu ka siap jongi ka bri nyotrap hendrei habangi la depan wan dawa haki niki hanusnam ubala lalek te ngila pha ka jingtho tingila pen iru ya ka lain bat ya ka bangi la yo ka RTI ru la somitlang hendrei hadu mentah na kaliang jong ke di sini lo siam simlale ye te de kata kalor kanong rim tingiwan hangne ya ka bangnuan saisien ban pen kan mau yang saisien le na em ya ka bangi ni dawa kum kun ki hajar ka hima soyong kata ka daw kata ka bangi ngiwan halor kata kanong rim yang ka Joint Action Committee ki kun ki hajar ki masayong hadin balai i ya ka jing traitor ti ka jing net formur jong u ba sampang thaba ulang do jing masayong nak liang jongi ngile pan ya kata ka trikam ban lap hakno rukom ulang do sayong trikam rei lembang RTI ke bangilap kalong ba ulang do sayong utrikam klam gerti trikam nak kata ka daw nak por sa kapor ju penhuri hura ya ka sinong katau ju penhuri hura ya ki kun ki hajar hapo ka hima soyong kata ka dei ka wei ka jing trei thurmur ka jong u sa ka wei pat ha bai dei ba ka jing penengkam bakla ya ka pla tengka jong ka hima ha ka ba ya ka pla tengka jong ka hima la su penlong kapung khwai jong unde u lengdo uba mentah na kata ka daw na kaliang jongi hadin bangilo i kito ki ba khwat ka jing huri hura jong ka hima bat ka jing penengkam bakla ya ka pla tengka jong pisah ya ka pla tengka jong hima ngila dawa ha ka sitarit banai ba khat ar haja khat wei ilawan hangne bandawa nusil badai ban wengno mador ya uba sampang thaba anaka kamnang do soyong kane ka jing dawa kal dei du sam aja khat khandai nadu bang ilap ba ka jing IT sop jong ba sampang thaba ya katai ka nongwa motumur ka badai ka wei ni kisnat hima jong hima soyong ula IT sop chaka po ka hima jirang klam dadon ka jing tip apo ka hima klam dadon ka jing ya penbet apo ka hima ula IT sop ya tajaka nak ta ka daw kane ka jing dawa ka dei ka jing dawa ka bala nadu usna marja khandai hadi hadu mentah mende na kaliang ka disekonsial kam sem palale ye lor ni ka jing dawa jongi kane ka pausai ka jing le jong ka disekonsial ka pausai ba ka insult ya kane ka United Khasi Jante Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman balai ya kane ka an kini ki MDC ki ba mensua
kita kurang ya kene ka an ban ya baik ya renti ka sencar kadar hapo ka kene ka jela ka jongi ane po ka ri kasi jantia jongi handai ka long ba susi pa ka isi hapo ka jingelam jong ba titos bat hapo ka jingelam jong u ba jambor ba dai incharge ilaka ngi ba hajaka ban penteri kam ya kene ka ak ban wara ya ka jing ya baik ya renti ya ka rum sencar kadar ti penlek kam kai ban ya kene ka ak kadai ka big insult ya kene ka ak nak kata kadau ngidawa gila adep aipor yang kan diskusil bakal dia benweng no mardor halor kini ke jingle turmur jong bacan pang thapa hande hadu menta nak liang ka diskusil kampan ai kampan semla aju babru nak liang jong ka nak liang usiam sangi nak kata kadau ngi iba ka jingle jong kedai ka diskusil kedai sisa ke insult ya ka sencar trairi traimluk kedai ke insult wat ya kene ka akru ka ba di MDC ba mencuak ke adep thau nak mentam ya baik renti ka sisa kada haka citarik berai bakat ar jakat wei nak liang ka JSC ngilap aipor hapo spos ngi ban weng no yu ba sampang namar ba kadai ke jing dawa ka bala dus na majak kendai bat kadai ru ke jing dawa ka bala genuine ha ka ba ka jing thurmur ka jing le torti betwe ki bagi bata handai ngila aipor hapo spos ngi handai hadu mentaru hadu mentas ngi bangiwan hang ne ban panjin pensya ya u ngim siam layo ka ek ru ke jubab nak liang jong ka disusil bar mentak ngi hajing syang ada pun mencisngi yo ba titos ban dia kendu mendak ngi handai ke basusi kalong ba haul ngi wan hang ne menta don ye ne po office kane kadai ka ngi i ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum u nong yalam jong ukli sencar jong kadai ka disusil bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat borsa ya u lengdo jong hima soyong ka pau sai ba kadai ka jing bombet jong ki banlong kita kinong yalam le bombet jong ki banlong usiam le bombet jong ki banlong extreme member ber in charge ilaka liang jongi ni pha chrusil kalong ba omdai ban le ka ya kan ka sinsa trairi traimluk jongi la kan ngi la yo i ya ka jing lengkar ya ka jing hura ka sincar kadar hapu ka hima ka jongi lada kine usiam lada uiam in charge ilaka ukwa ba ka sincar trairi traimluk ka sincar khu sincar suba hapo ka hima ka jongi dei ban weng no mardor yo ba sampang thapa henry lada kumweng lada ka jing kuman ka jong ka sosial jing kuman jong kine ki nong bat ya bor ni po sosial ngatrai kan sapoi ka por ba upai ba uncim hi yak sinjam ka ba un leban le bat hakum kita ka por na soba nak liang jongi soba dong ba ka sosial lan kine ki estimate bar kemudian manta kini ban sim ya ka jing kli ya kata rai ka ba upai ba uncim kane ka hi ka nongwa mau temur kadai ka jaka ka ba don senda bar ka asam bat hadu menta meneru ya kan dia konong wa motumur la kendeu thala dak sunsil la kendeu thala wa dak sorkan me kali ya balik ke kendeu thala ka daw kolong ba hadu mentaru ya kan dia ka jaka la syaklun dak asam ende ngim yo i ru bana kaliang ka sorkar me kali ya bahkan sim kia lo kan ngim yo i ru em ba ka des konsil kan sim kia lo kan na kata ka daw ka tai konong wa mau temur ka badai ka jaka ka senat hima ka badai ka hima permeswa i ba kalangam no jaka asam nak kata aku dek jingdu dong ke bakrau ya ke hima jongi berkedek jingdu dong ru ke bakrau ya ke jat berdeu ya ke ri jongi hibar away